Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagaski thodi yang jong katayo kamauli ba Area Sport Association kalayo ban peli perdaya ke lumpung yang lekai second knockout football tournament arca pasal hakba ba Ferdinand Jarin BE Electrical MTech Head of Department Electrical Engineering Shillong Polytechnic Maulai Shillong ulalong kumukangsan haba phai shakti ke sngi play perdaya ke lumpung yang lekai ke kenhun yang lekai jong kamau kadiang sports club kalayo ban khuri ke jingjob ketika nam job jong kamau kadiang sports club Kalawan ru hadian bakal laban penliam no da arku lanot ya ke kenhun ya lekai jong kawan yang FT hagaji ya lekai persha ke balalong Hamadan mau ke diang West Khasi Hills. Shushu agati ke lumpung ya lekai ki don kemba arpu atli ki tim jong ka than mau li ba ki balawan ban ya shibenta. Hagani ke sngin no rukong san no don langru uba OL ding do President ke MASA uba Arful Carboni Advisor MASA kiwei pat kinongkit kam bat ki riurang ba jong ka shnong mau ka diang bat kiwei di. Lente solji ne cumci ala butang. Hak ini kijingdi penbuat. Kan penjot ya pisimet, kan penjot ya kayin kasam ka jongpi, kan penjot ya kasinong ka tau. Haka bakut. Kum ki kun samla, anda gila jot, manuban simti ya tiwai pakikam,
hagi senem bat kipor kepada wan lada kikun samna jong ikilaja don na kata kadau ngidei ban tiar na kini bangin be ya kathong bangin pendep iki kamram kum ki samla hagi jing puli ki jongi lada haki sports ru ngin yele kai ba ngin nang kiu saprang bangin kutang hang ni nrengin poi hadu sulong bak sabar jong ka sulong kumbala keren do advisor mentan idon kato kat ni ki balak poi sabar jong ka sulong ru ibabun hapo sulong bat hang ni hatai tiyale kapor ya pi kadang biang bapin kilan met bapin kiu saprang akan ni ka jing ile kai ka football ka ni ka way ka jing ile kai ka ba ka partai baro ka way kasngo tenang kadai ni kamdai the World Cup da don ka game lai baji ar baji step bro ngiadu tiang ya apet balai namar ka day ka sports ya ka baro ini so tenang te ngakan tu ya pi sim bakane ka jing kai jong pi kan plila ru ya pi ban ai kam ai jam bapin im laga pile ba kinyo bun kilat wat nom kut chu wat nom pen kut ya ka jing im jong pi da pi mel kai shu pin ngop na haginu ginu kam sniu em lara pi mel kai shu ru pen tebit ya lagi ba yo ka we ka sni pin long ki coach jong ganu ka team haginu ginu ki club kanu ko long ka jing singo sarong ya pi ka jing singo sarong ya ka snong ka thau ba ya ka thain ru bra ka we kum kinong stone kum kinong West Khasi Hills ni dai ban ken mau ya kan ni bangim dai ban sngaule rain bangi ong bangi dai napo West Khasi Hills ni dai ban sngaw sarong ya ka tenrai jong lajong nga haga jing im ka jong nga ngam jule rain bangan ong banga ngadai unong West ngam jule rain ha bangalet hang no an sia tu khana pikin babon ki balayo jing mentoy ling ba ikam ki bangi trai ikun samla aga jing ai yaki aga jing nang ga jing sta aki kena ki bawan pule hang tai kum ki overseer idon ru ki bala pendep ki degree jong ki ha ki liang barok kani kalong kasin ka baar ya ka bangapoy ha kali sino bat ngai kublai ya pi ba kani ngam don kampre bangan da batai kakam ka keren khamjam kata kalong ba kamen sim jong ka jing sngaw it jong pi yang kamdo ba piken mau yang hakani ka sngiru ban khot dang hau ni benai bala dep ru ngawan na kamenta ka closing ceremony jong jing ile kai football hakani ka ju kamadan menta kalong kasin ka baar bat nga kermen bangin nang ya kendu hagisngi bakipor ki bandang wan na ai kublai ki tim baro ki biasim bentang hagani ka second knockout football tournament ar hajar arpusau ar way teli ki tim banga kermen babaro ki tim kenyele kai bah kumbang ajuong bahaga jingile kai don kinong job don kinong rem enrai kajing rem kamde ban penduk mensim kalong ban ai mensim ya pi ba pinang kamle kambaha haki por ba pinang kam practice kambaha haki sni bandang wan lara job ni darem ru ka sportsman spirit kade bandon ba pi kamde bandu ngasno tenat ban ngara kemen sisya ba hagani ka than ka jongi ni don ka mensim bangin penkiu ya karne ka jingele kai football nama baleng ong kumta da ka ba pia simbenta ha ki jingele kai kilat sibon ki jing sneu ki badon keleng saudam number way pinyo ka jingkot ka jing khia elade number ar pinlat na ki jingdi ki bahar rukom kani kalong ka juk bat ka por ka pasneu pala bagi jingdi penbuat ki ba live hujat ki don ngasukwa ban kan kendiat bat to sim ya kaniru
kum kawei kapang ya gaba mapi pinra ka kubor haki para samlah haki snong ki thau ki jong pi ba ka jingjelei jong ka jing di drugs hapo ka than nong ston jong ni ka balalong palat adu ka om tang hapo ka than nong ston bori kasi jantia kani kadi ka we ka challenge ya ka bangi ngi de ban kan mau dungong bangi de ban kiar rai mau rai dieng nah kini pi de ban ya slok i perlok ki jong pi baki de ban kiar ya wer ya ki baki ni lek kai dam de ka football la game stand up ai ki ni lek kai de ko pat ki jing lek kai ki babun ja rai ban kiar nah kini ki jing sni